Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shong la ka dong, shong la ka dong, shong la ka dong, shong la ka dong. Yung kanong ra ka dong sin, lisaman lagi dong jongpi, hai re hai, oh hai re hai. Kajajabam do kana ane habalang lumoha hai re hai oh hai re hai shong la ka dong shong la ka dong shong la ka dong shong la ka dong la ka dong shong la ka dong shong la ka dong kajajabam do kana ane habalang lumoha hai re hai oh hai re hai shong la ka dong shong la ka dong shong la ka dong shong la ka dong dong prima lagi kun kifti ya say rekat ija song jompi hai re hai oh hai re hai shong la ka dong shong la ka dong